benta na ka tin jong belai ka bang kwa ban keren ka bang laong nam keren syu ikne ka tim namar baro sita yaw la ya keren kalong na ka kita ka jong Isaya san pekendai khat san ka dekat ki tin ka balingkot ki bangan syem kong ka khubor ka na ka ko ki kentin ki baong shisha ken ka jing shisha ka ladu tang kita ki kentien shisha ken kajing shisha kaladu ki pra bangen baik lara syukule kini ki kentien ki bau Isaya utho ki long ki kentien ki bas ngau du jingkermen adu kata-kata ki long ki kentien ki baka jingkermen kata kajing sup kam don syu angi namar bahagane ka kentien ka dekat kabau Isaya ukren kalong udah pen shisha om tang bauang ka jing shisha kaladu udah pen shisha ka jing shisha hangi udah ong shisha ka jing shisha kaladu shisen bakal ong shisha kalalong promise kalalong ka kabaladab banja barkaba urlong kata Henry ngaudu jingkermen kajing shisha hani kabaune u Isaya ukren kajing du jongka kalong ngis ngautu nama kajing jelai kikam kibaruna kikam kibamyaha agajing em jongi bat kakum kaktien jong oblai ka ongru bakat jelai kata ka khwan mentoi kita ka syukur ka sarong ka hangamai na kita ki dau uni Isaya u ong shisha ka jing shisha kaladu tongin ya pet benta ya kene ka khubor la ka don ni em ka jing dai bat ni hakini kisni ka ka baka Bible kala pen shisha baka jing shisha kala do bangin saya yet ya ka jing shisha hakini kisngi jongi la kala do ne kadang man ka tien jong belai ka yetu yangi bau Isaya kum ubriu jong belai ukon jong Amas unang itu lepa hakahima Juda hapo ka Israel menshwa kane kahima Juda ka por jong Isaya ka kentup ya ka kuan nong ba Jerusalem bat hakite ki por kane ka Jerusalem ka ha kahima Juda bat kane kalenong ka bakren ha kane ka kitab Isaya kade ka jingkren u Isaya ya ki breu ka shong Jerusalem ha kane kahima Juda baladangi pule ya ka kitab u Isaya ki pra bangai ba ye ngin syam bakalenong ka baningkong haju saupau ka tho syapang ki ai ke be dai baru Jesus Christ u Messiah syapang ka jinglong ka bapla bangin syam ru ya ka jinglong jangan nong ba Jerusalem bakadang long ka nong ba ka baskam ka badon yo belai ladangi pule na ka saupuwe hadun riu pun riu ngin syam pat baka Jerusalem kala jah berkala-kala kumta ka tin jong belai ki tu ingi bau ni Isaya udang don hakini ki por ka jingjat jong ka Jerusalem u Isaya udang em haju kitu kisngi kibala ring mrauno ya ka jat ben riu Israel syapa kahima ka jong Nebuchadnezzar laring mrau Babylon unewi saya udang dan kajing syaring mrau balai kaki kun Israel kibau belai ue ki syaring mrau nabaro kajat penriu haka pertai dai kajat penriu Israel kabaklet bitam nabaro pinsawat ia kajat penriu haka Bible lagi bagi jing tho ki pra bangai dai kane kajat penriu kabaklet bitam
Bak ka jing kelet bit jong ka kam kelet ye ki ai ki ba ka jing emriu ka kelet ye ka babha ba jo belai. Ha ka tin jong belai ngin Syam Moses wan yalam dari Egypt. Poi tangah kejat lum Sinai kini ki breu kila kelet no yo belai ya ka por Moses la chiam chi hukum. Haka jingyalam kejong Moses pan lek dakor ya kiri kanan. Shua ban IT hau Joshua ulai yalam hari kanan kini ki breu kila kelet no yo belai men baki don hari kanan ro. Hendrai ki pai show belai umar ya ki kat baki pai. Enda kila pai ki kelet shi kelet. Kat nyosin kejingkelat jongki ya ublai nahannya kitab barim pinsya hato kamladai kejingkelat bed kepala syirkai hado kata-kata kejingkelat mendai bagi kelat ya ka yang rengi kelat ya kejing ya dai baru belai badai ublai ubawan yalam nagari jinglong merau Hendrai kini ki breulaong hang ni ha Jerusalem enda kala sedang ban kelan kene kenong ba Jerusalem kibreu hang leru kila sedang ban kelet yo belai bat ladangi pule naga tin jong belai ke tu yangi baga jing sharing mrau jong ikon Israel syame Babylon kadai shua bakin syaring merau kila ke jing ka bamiha baru belai kila long ki breu ki bayalek bersya yo belai di kam sneu ki balai khau jai ketien jong belai ke yetu bakim saliawat ban penyap breu yano kim cukai kim saliawat ban penyap bad lada kino ki breu lada kim salia syuk ban penyap ya mensim bakordor para breu tetep bakin nam tieng ban tombor kin nam tieng ban tu kin nam tieng ban pen mensau yano wat ya mensim breu kim don jing isen ai kim don jing tip lam syuk nabaro ka jing khan kor jong abak jong pi ya keslapur thai day ya kena mensim kabangi khen kortam nga khen kor ya mensim jong pi bi khen kor ya mensim jonga henry hakini kinong Israel kim don shu ya kata kajing khen kor ki pra mensim ka donut jong ki ka pon tang ka lamler ka thok ka baman ka jingsne bat ki ong tin jong belai ka jinglong ki don kum ki senpo kim salia ban thom da kabor huat ye kabom dei hok ladai kong chairperson idan ga jaka nga nut ban le da kabor wala ngam dei utrai balada ki penne kim ting wan ban penyap ye ki kejinglang ki kon Israel berkaktin belai ke yetu shushu baki kloi ban le ye kabas niu ban ye kabha kim khen ye ki baloi ki penyap na phang bat kajing mot kadap tang ban perkhat yano ngan penjat bat kat syabalek kat syabapai ong kak tin ublai hange ngi khmi lanti ya kajing shai henry hakmi kawan da kajing tom hakane kalenong keren u Isaya u yatu bau belai ukmi lanti na ki kon Israel ban yo i ya kajing shai pen ban ulap da kajing dom bat kila long kum ki bayap namar bala baman palan kila rengkang ru yo belai da kabalan no ya kajing ai kila thau ya ki belai jongki ki kon Israel ka ba ki thau ki belai jongki ki sei de kine ki ksiar nalade ki let ai ha ki bania kine ki bania kine ki nong thau ksiar ban ong to thau dur belai ya kine ka ksiar
Bat uni ubania ulah tau ya kak siar hagador ki belai tau. Kisaya mane ya kita ki belai siar belai tau jengki. Ong isaya kada nong besapun riu ke dekat. Bat kita yelek bersyaru bat. Ya kita ki bamngai ha kita ki belai tau. Haba kila depan tau ya kena ke belai jengki. Ya kino ki bamane ya kine ke belai ke bakila tau kine ki Israel ki yale persya ki mut ban penyak balai bakim tre ban ngej ya une belai jangki kata ke dei ke jinglong jangki ka jing bishar hok kala du ka jing sisa kala kalon lahang no ha kelenti snong ha ki surak snong ka emlang salang kari berkejap benriu kala jelai tang taki kam ke bam ngau ya hap ong isaya kena ketien jong belai kat syabai ki jak ki alam yo isaya uyo i tang ka jing sisa ka jinglong ki kon Israel kala jat kala kelan kania baro kadai kecingnya tu kaktian belai. Bat hang ne u isaya abau yoi ya kena kejinglang jangki. Ulah pertah pedeng ki Israel. Ko Israel. Sisa kejingap kala tu. Sisa kejingap kala tu. Namar wat habaye ki breu ki belapai sya ublai papenyap hang no kajing sisa jong pa ki Israel kembalaong ki thap kliau ya no ki pamane yo ublai ba em bang penyap ya ki kaktin ublai ka ong baruta obapai no na kabasniu upen long pen panyela je kajing lute kabamot lada ki breu ki pai no naga jingkala naga tuka kam si jingkala bamot kalong kumba ki sya lute namar balai bakitai ke bamngai hu belai ki wan ban thombor ban penjap ki lute ya om ya kaspa ka pau ki lute ya ka jingem ya ka mensim ka jing lute ka kamshir kai ya ki nong lute mensim breu ban ya ki nong lute bisa tetep ya kata kini kibreu rukumta uisaya ongko Israel utrai nang tene jerong ulayo ilut iya kejinglek jongpa ula bitar shla namar buat iya kahak napa syamshu bat menta ong isaya utrai ula kup iya lade dakata kejing bitar bat kamensim ban penhiar pot iya pa un saai bainong ya ke jingle jauha kakum ke ai ke bapalale ong isaya ya ke japan riu Israel utrai lakup de ke bandi jong ke jing bitar ulakup de ke mensim jong ke jing penher kepot ya ke japan riu kaddu kadwai uai bala abanyele berulai dasisha kajing baman kajing palat jangki kala penbitar yo belai bat ulak pot bat siu keliang ya kajing le palat jangki da kabala IT no ya kene ka judgment riu ban ring merau sebabilan la IT no ya ka kom kadak jong kajing syak penher pot unebu kena sar ular ring merau ia kena kejat penriu na Jerusalem nang ni nak hima Juda syababilan ban penlong ye kiki merau habalong merau ngangai pisngo tu ka ai kejing bab kin samat ngin sama ka ai kejing namar lada pipi bishari kena kejuk ka bangi em ki para bangai pin salam bishar ka emlang salang bishar ka snong ka thau bishar ka jai penriu jongi pin lam ni em
baki briu ki ba ya ma jing shisha ki kre sakalenti jong ka jing long mrau na mar bakane ki briu ki bam don ye ka jing shisha ki thmu ba kumta kumba thmu ki ne ki jabri Israel penyap na phang ki babah kata kada ke jing long mrau jong ye bangi em ma ke jing shisha ru ni ngau kum ki mrau namar kine kisni jongiru kilong kum hakitei kisni jongi kun Israel ngam swau don jing yape hang ne harilom kasi janja jongi haba pet ya galong briu man briu menda kine kisni ngi tep ha shapang ka jing chi sha ka tinu blai ngila tep lot ya ki ai ki balang persha ek basniu Hendrai kat panang mi kisngi to tep bagajing sniu pakala jelai adu kata-kata. Namar gini kisngi ke bamentangin Syam bengilong kum kikun Israel. Ke kam penyap beriu ke bala ubelai ulama ham bembet ban penyap ke para mensiam. Tang kawai uai kejing ikai haba Syam kena kejing bakala syuyama kadiang. Menta kene ke mensiam ke sedang bandu ka dan hangi satang dak kepot kamen siam jong ka kepot ki kam sniu kila jelai hadu kata-kata habashi jam ka kejat ka bangimi na yeng teng yo yu ye ki sya jong jing sniu ngilej nang ne shilong ka jing singan kam don shu ka jing singan kam don shu Haga jing shisha ban penyap kat yau beriu kembang laong ladai bandan ke jing perkat wat yau no merat la kalong ya kiksau kimiau hayeng ki bengilai so syong ya sak ringkat ngidon ka mensim isen ai ban shu penyap klem dau ban penyap da kano ke bentar kano tam ke mensim runa jong ki beriu hadu papara beriu kam don jing isen ai andai ka ketien jong belai ka ong yang itang ka wei balai baka jelai kene ke jing sni katu naya keren katombo ari ki kintai kena naya keren ka jing sni ka bamla banje ka jing jelai ke jing sni ka dai tang namar kane to tep lano baka ja penriu jongi lada ka kam penyap riu ka ba penyap ik pramen sim kam don jing le ranshu wat haka menski mensyai to tep baka jing sniu lei enai ya keren ai kabakam sniu tam haka long briu man briu dei bangai penyap iki para mensim henry kani kasdang ban mi klem isalia uai ban salia katu kasyukur katok kalam ler kumbangi labo ya ke CCTV haki yeng gesam POE kisepke wat ban penyap mensim briu umlai saya rak itu onle you balai kalong kumni kaktin jong belai hau kasitiu timoti ko ong hakita disni ki breu kin lang ki barhaspa ki bakwan mentoy ki balalot ki bam ye ke babha kin ye tang yalade om ya ki wei kajing kwa spa kala job yangi hadu bangim kensho ya kamen sim ki para breu klem dau klem dak ngi penyap yaki kata ken gede ken nong rem kepala penjelai tam kaktin jong belai ke ong bag utamai jong jing sniu habam nang pendon kam dai ke spa ke probab ke yutu yingi kumta larang nang pendon kam dai ke spa na kata ka dau ki pra bangai ba ye ki long kemi jonga kene ka por to yet pi na kene ka spa kat no show habam nang ban pendon kam ya ka kene ka spa kala lute ya ka jing shisha ka yin sam jongi oh nagi bor jong ka spa kala don ka jing ya pa ying patsam naga bor jong ka spa kala don ka jing ya ka jashi para naga bor ka spa ki kon kim ong mei kim ong bei chu wat ya ka kimi
kasba katamay jong ajing sni habam nang man pendenkam yet agani ke sngi ke bamenta kajing shisha kadang don ni em haga jing pe jonga nila don haga tagalenti kabaga jing shisha kalasang bandu tang bang impat long kum kajat penriu Israel namar ba ai ngu yu belai kat ni ngidang iet ban sngap ye kat tin jong belai laram don shu ki basngap klempap u belai un sakop yelade daka barndi ke jing bitar kamen sim jong jing penher pot yang abadi ati kata ke jing long ha ini gising ki jongi kecil jong belai kalau ada keren syailut bah kita kisni ki breu ki nam khain ban le ai am tang kata ba ki breu kin sadu no ye ke jing shisha ka tin jong belai da ka ba kin ngop ha ki jingai ki ba pher sengau shil khai ban perkhat ye ki kisni joni ka ba si jam ka kejat ni haban ya ye ki jing sni ki bra bangai ba ye agane ka step agane ka por ka ba mentah kene ka khubor ka bu ka jingli yang abadi phi la ka jing em kristan ba shimet ka don ne em kadang don ne em ye ka jing shisha la ka jing em kristan ye ngasam ka don ne em ye ka jing shisha en rai ngalap ba ka jing shisha ka sedang na la yeng bandu ngam tep da ka baburam kilong kimishan ye ngasat keren ye kene war ha ka balang la jong kajing yap no jong kajing shisha ka sedang na ka thmei jong ka to kalang biar depai jong phi kajing shisha ka basdang na mar nga shat yo ngau ba kilong kmi jong i ki ong oh ngilong ki badut ke bakerdo banai si ka kam jong blai ngim dan ki babon ki ai si tengka bar atengka na mar bo blai ula pediang ye kari ban thai ardam li ki sim ka bu da ka ba ai Andai ka basrosi kalong hakini kisngi menta kikimi ki kpale sengam tip sikini ki than ki jong phi kumno phi along ngi shatai ya ka jinglet school ki khon la shuthit da ka pisa lam da phim ai shi phau tang ka wei khuna unam tre ban let school ngam tip shini ki long ni am kunta unam tre ban mi na ying lam da phim ai shi phau tang ka man kasngi shipau wei jan me ru shipau tengka ngo ong ye ki da ka jing shisha han riu sngi pi don riu ngot kon lai spa riu pau ha ka shita yo pi penlot la da ki pan ar pau shi sngi han yo spa ar pau tengka balai ha ka sngi ublai shi tengka bar ar tengka kajing dok ayu kata kawan tengah kesngi ublai kat bahan riu teliki sngi piriu spa perabagai atau kam sedang kajing shisha kandu dena kalengwi adu pai jongi kata kan jing shisha ladah riu sngi ublai la kerku ya ka ying ya kan he kajing dan kam jongi balai ha kesngi ublai uklem kerku syo atau boleh mukerku yang ni sing son dia tang bangim yo bantre ni shuan chijing sang bangim yo bailong kamun ngin ya ki babon kilong kimi ngala keren peramar we ya kata kajing keren ngim dai ban ri ya kajing shisha ban keren kajing shisha ha balang ha gine kisngi kasdang jana ka thmai jong ka ying ka balang ka balang ka bari ken mau ha ki ying kristan jong phi ki dai ka balang ki dai kita ki balang ke bari lam da don ki ying kristan jong phi para bangai kene ke ying mane phimut kan don hang ni mano banwan jing sang habam dan ying kristan balam da don par kan ni ka balang ka bapau kenem tip ngan tip ire bahwa ye jer don ki balang ke bari lan ki kristan kini artli ki yad lang lada ka balang ka bari ka telot berkadu ye ke jing shisha to tip ka balang ka bapau kala yap
Lada don Kristan syu kibana ying kiwan sying mane ngai kini kepalang galayang kata kale bangin sang ya kan nongrem jong jing sisa nang ni kabaar ka jing sisa kum kabalang haga we ini ki paper discussion mentatayaw nga ba benkre ngabu ka jingkali namar baka keren syapang kiken thai Kristan ke bapen pau ila dia daga ke bapen pau ye ke jinglong riu belai syaka perthai daga jingle abha ngabu ye ke jingli hang tu adien bangladep ban batai kanja ayu ya ki balang ki bomdon ye ke jingle abha kan ye kalong ka jing sisa lara ka balang ka bale abha ye ki wei pat ki briu ya ki konswet ki baduk ki barangli ong ujisu kata ka balang ka don ya ki jing sisa ka don ya ki mission jong Kris bat kan ja yu ki balang ka basulom tangka jing aimu klem da kener ya ki tenat jong ki syagitu ki bai dan jing arab Ketian jong belai boleh jing pen pau kin syam manto ujisu ya ka balang Semarna ka balong kum tau krem kulsya ko Semarna pasrau wila de bapadang em pen ban hanga pala de biak palom ka jingesang ka syong shibha wo kiyakit khia bha henrai umdon jingle bha ujisu bawan syaka pertai udan tanggawe mission ban pen em ban le bha ye ki briu klam dan yau ta cher kata ka de kenong rem jing sisa jong balang na kata ka dau juje uno juje ke jingle bha jongi ngadang bu sakawe ke jingkeli atau ke jingle bha ka de tengna ka benta presbyterian para presbyterian kan mau jisu jit uno grek uno bomdai grek uno jiu uno gentle sisin bau le bha na phang ka jingle bha ka de ban don hangi henrai ke pra bangai ba ye agini kisni ngau si pat bagan ye ka jingle bha ka stang dan yang phai ha ke emlang salang ka jing singan kam dan syu ngam tep ngadang yoi leng bagi sosial media ketu kebaca sini jing syak penyap jugi jugi beriu sangut ke bala berat katu em pindah syupet kumto kam idan jingwit yang apa di pi andai berkat bat pusan kan sakta yang apa di pi berkat ya katu ladang syupet oh syu isnei ladang ila perkat kala etan yang apa dia pi sawut rang ba haju dan syate bat penyap mudur ladang ilaj mangitang marwai ke ene hangno ke jing sisa om dan jing sisa hang ni menta ke babon satang ke jing sneu ngelai kawe kalat jing hikai ke bagi beriu na ka benta kita ke bayang ke jing sisa kimut pan thom bat kim jusalia phaya ka senjal khada kalong gumta lada pimut pan senjal hok ki bathok ki bamkwa ya kato kin thom de ki bor phaya ka jing simat lada pimut ban ya de ka hok kin thom de ka bor ya kata ngadang ma ya ladi ngamtip yodon ke belayo e kene ke jingi kai ke bangalapan sapriang leng baka social media kat bangadang don hasilong ka blok kali ki don laingut ki brio ki basuan rong hapok kali jonga hakapor babalak namar ka kali jonga kadai ka ba ngapenten kami central looking tang bandala of uchabi namar baka blok central looking u unlock kamut la ban pli lada on yu syabi kabumut umlahan pli kumta kita ki beriu laingut ki layarong hapok kali ngangam tiap kada oyuyut kirong hapok kali kinengkong kiremun yang ngaru ngaremun bat ngakeli da kababuram namarngi ki bay election e basetai bun ba ki beriu ki bangai ki bakeren halenti sengkin ngim tiap ki dai na ei
Lane syia itu dor itu dar. Lane kibangai sibuk mentah anuksa. Mabi biya kenduk yang hango biya keren. Maaf ladang amtip ya kata bon kalau mentah. Ngangam lah aban kenma aban ken maulut ya kawai pakawai kedor. Lese pi ken mau babi pet yang amarwai. Na kata-kata perkat ya ki bakindai ki bakumta ngakeli dan buram pi ki banang nom tu. Andai kita ki bereu ki sengap lagi sengap ki syong sipang baki ya tak ya kejat jongki kita ya ut pang hanta. Dia berngam yang aki orang balai minyak kali hadu benda yu yo bereu memio sengau memio i. Ngong hango ngayu nak kerenja. Hango ngayu. Habak kakali ka belam. Habak sentuit malu malah kuntu sentuit malu malah. Kumnongan yu. Balada piyo i habadang blok balai pin kendria. Wang memio sengau minyak kali kat habala yu bre. Ngangak lem yu. Nak kata-kata ki sedang ban berngam bat ki ong yang asu dan bab badai prakasi ngidang ma. Tengok ong hangno ladang la yu ya ka kejat jong pi ba. Ya ngin lech jeka suma ban le iki medekatas. Ya ngin lech hati kulit ban pen sisa. Ngayeng ke nong rim jing sisa ngam salia banyak keren kia don lainut hangta we nang tu arngut nadi hangta maria keren mangaya kata ki ong yang misngau tof haduk kata-kata ngong ngakwa banyisai kita ki beriu ki le kumno ki sei da katari we naki persang mang yang anak keruh. Arngot naki kidon ni katari we nadien besyong kumni hatu hadien umdan. Hanta ngau bom em hakawat kesti ngatieng ngayok syak sipang. Ban ke ka bangakwa kalong tang panlaj no naki. Kajingmut jonga kaladu kam dan syu lada hadin beladat nantu keperkat ala dengan sini syabar helabri ulabiang andrai nama bangakwa banyak keren bajing hisya ngaya tai hangta tat andang layu i kita kitiar pun mensau ngasalong syok bi banyak keren bat khadu khadwai kiberngam yang abang ngala perkat angta ladangan yale dikiru yo we neki unang bat we unang ot we unang dong layut hangun shan ngklan kat non telak shan bos yong yang ai bai dawai tengok angan ai san spa tingkat tang pan lain kat bang ada sei di pisang nang nyo takakot san spa kikini lot kiphat adin daladat nang ta hang tu aku kiting rut ken mau pada piwan kiting rut Rusia pian na kiting rut syadu ketua polis besar harus sasun Rusia pi ke mana sini lakam cengai na kanong ba Shillong ngi ke biya em Shillong ngi tip ha ka ek jing kadau Rusia da ka pakhang bhai jingkhang kila dan bon ke bala shalute dikisan phau hajar hasnang jingi teman basam uwe la shalute ar phau hajar iwe bahing jongi mut la TV si phau hajar da ka wai ya penap da ka pistol ya penap Rusia hati dikilai na kata-kata ngaru hadin beladat nang ta em ngamut lek syamau pat ngapoi sine girem ke jimut kalakon hangta nga perkhatsa kajing perkhat jonga kamdai bangaong balai begitu ki bril kiyo lut ya kapisa ngam tok met ya katu kapisa ngabdang don sakawai kapisa kabangalakan syau banbu hakajong mental ada pisie me kapisa napla ngidon ki jipe mo hendai kam don jing kawai kabapun kelaban kuslai balai bakane kajing sisa kadu kibriu watan pendu ya ka pet ki tombor da ki diar ke basyarkai kata kan kedai kabapun perkat yang shano kajing Kristan hang ni hari kasih jongi ki banget buat mensengi mensyai kila not bansai de kitiar ke bapan mensal siyeng kisam apa bakla kamdon ke jinyatir banyama
banyak bah ke don ke jingyetir banyak payeng banyak penyap hang no ke jing sisa jongi hato kaladu mo kumboong Isaya ngam juklat ia kawe ke jing ja kat bang idang wan program live baje janmet menstep ngiyo iya kawe kakali hadin berakhmat sakawai kia dan kumba khatsan ngot ai ki breo kia sai ya kata ka plastik ka bakila ka lain bha tang bangi itu bagadai ka met breo ia dan lain ngot kia ra terpeng ngimtep kinlet tradisional ngimtep ngamar ngiru aga cingtieng ni haban terkeram ni haban ya dan la kalanti nama ngimtip hang tu don daw ngi ki bayat bayeng shane ba shatai bon sin la syapan ama bon sin ni syapan ab de ki ding ki se jalanti langin ya ni kala ja shi sin ki bahaying jona ha kalanti bypass nomor bakam kenja kawai ka kali na khamat ka blok hadin bala blok na khamat wan sa kawai ki blok na din klem daw Henry kita dan nyongot andala ya hiar na kata ka kali ka max kata ka sumo ka bagi syong ki don khatway ki abe thong ka lagi babhai ka snil ka jing sisa ka sang bandu agi ni ki sni ki para bangai ba i kum ta ki ka por ka tin jong oblai ka ong hato sisa ke jing sisa kala do yet pi ye kena ke janmet kak tin jong oblai ye kena ke janmet ko ong bah bang idon ye ke jing sisa ngim dei bandi ye ka balai ba ka kren kum ta kena ke thiem hang ni ke sap thiem ka badon hang ni u Solomon kum ubri bastat utiep ba ka jing sisa kena ke dor ka ba khia ka ba banyo dai tanggal lenti syaka jinglong riu belai kepala ban thiet ia ke jing sisa om ta kene ka pisa bangidan naga ta kadau ki pra bangai bai Solomon kum ubri bastat u ai nuksa ba ia kene ke jing sisa ba kata ka dor kepada haban syuci ban yo ia ke ying ka babha hab lut ta kilak hab trai sitom hab le da kum ne kum tai ban thaulat ban yo ya ke jing sisa ha ban le da kino kilat ke babah ke jing em kalong thik ke ma phithie na kata kadau Solomon uang ha ke ne ka thiem ke bangi pule uang to thiet ya ka ka bomot ke jing long ban yo ya ke ne ka seriem ke bangi yo ban thiet ya ka kali dan ya ke jing don kam ka ba siklur tingka nama ka long ka berem palat baru Solomon uang habala de pi wakti yo bangim lashu banti kawai ketiar ka kali la garam kano ngidi ngithit bujli Henry Piladi ye ka jing sisa ki pra bangai bait wat mot bantit ban exchange ban bujli da kawai ka jing sisa pinnem kot shu namar garam tan ong Solomon naga ta dau shibon ba kilong kpa kilong kimi haga baning kong kidai ki rang ba balang kidai ki bayakit ya ba ki kam jong oblai oh ki sangkhya bha oh ki da long ki briu ki bara idan buram Henry khadu khadwai ki ha ba ka besneu ki ha ba ka klem ki ha ba ki jingdi besneu ki ba kum kita ki briu em wat laki persang ban phai biang shau blai Henry kin long su kum tu kum ba ki la dat long baning kong kador jongki kalasteng la ban ang bangila kalalong jan sekanhan naga ta kadau habala de thit wat di yo bangim la shu ban thi habang idani jinglong besisya menta wat nem berat nem di ya kan ye yo bangin nem long shu kumne ki para bangai bai kumta ha kene ka por ka bamenta kene ka khubor ka khat yang abare pi
Geli shwa yala dia hato ka jing shisha kadang don em hanga. Lara kadang don hanga ngam dai bandi yo bangam la ban tichu. Lara kam don pat to yale ban trai shitam. To yale ban sha shitam ban minot haka jing ya denti ka ba ublai baru Jisu Kristus ukwa yang abad dia pi bangin yo ya ka jing shisha. Ka kata ka jing shisha ka bangi dei ban yo ya ka ni ha ban ya da ka lenti ka ba kidap da kisya. Kena skul ban yo ban bat ya ka kerdan benengkong ha ban trai shitam ha ban pejmi. Kristan ban yo ya kena ka jing shisha ka bala buang ni uhaban yo ya usia uhaban mat ya kajing tenju uhaban mat ya kajing syak ke babon bamla ban batai namar balai baka jing sisa kam dai kene kajing em kabang em kumne kajing sisa kadai bangin yo ya Jisu Kristus kakien dong belai keladap ong ngalong kalenti kajing em bak kajing sisa ban yo yo Kristus kam dai kalenti kebesar to ngin tie da kabangin ya kalenti jong jing tri sitam habang ila don pat yo ngin dai ban berat syu yo ngin yen skam